Ki riewngeit ka Balang Presbyterian ha ka sngi U Blei ki la tuid sha ka jingïaseng samla jong ka KJP Synod Mihngi kaba 21, kaba la long ha ka Balang Presbyterian Moodymmai Neiñ, Moodymmai District, Wahiajer Moodymmai Presbytery, halor ka phang Ïeng Skhem bad Long Shlur. Kane ka jingïaseng ka la sdang naduh ka 3 tarik bad pynkut ha ka sngi U Blei, kaba la sdang naduh ka por mynstep bad ha ka por 10 shiteng la ïoh ïa ka jingrwai pynrhem mynsiem na ka jingïaseng samla Balang Khimusniang. Ïa ka khubor na ka ktien U Blei la sam da u Reverend S D Lanong, uba la pynshong nongrim ha ka shithi kaba nyngkong u Petros 2 lynnong dkhot kaba 9, halor ka dor jong ka jinglong Khristan ha kine ki sngi kiba mynta. Hadien ka jingkren ïa ka khubor U Blei, la ïoh ruh ïa ka jingrwai choir na ka jingïaseng samla Balang Latawor, jingïaseng samla Balang Sohkha, jingïaseng samla Balang Samatan bad jingïaseng samla Balang Lad Basic. Ha ka por nohphai sngi ïa ka khubor na ka ktien jong U Blei la sam da u Reverend E K Mujat, bad la ïoh ïa ka jingrwai choir na ka jingïaseng samla Balang Kairang, jingïaseng samla Balang Maskhal, jingïaseng samla Balang Moodymmai Neiñ, bad standing choir jong ka jingïaseng samla KJP Synod Mihngi. Ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ka long na ka kitab kaba nyngkong u Samuel, ka lynnong kaba 30, ka dkhot kaba 8. Ki ktien kiba ong kumne: Te u David u la kylli na U Trai, u da ong, lada ngan bud nadien une u paid ngan lap ne em? U ruh u la ïathuh ha u, to beh namar men lap shisha, bad da shisha men ïoh pat ïa kiei kiei baroh. Ki ïeit ïa ka ban trei, ki ïeit ïa ka ban ïa pyni, ki ïeit ïa ka ban ïa, hooid ruh ban ïathuh ïa ka jingmut jong kata ka kam ba ki leh. Kam pher ki long ki phareng, kam pher ki long ki dkhar, kam pher ki long ki Khasi lane ki Pnar. Bad kata ka kam ka dei ka kam ak film. Ha kane ka jingak film don ka jingak kaba kut ha ka tragedy, tragedy ne ha ka sngewsih kum ka Titanic. Ngi tip bha ïa ka story jong ka Titanic. Ha kaba kut ïap jyllop baroh. Bad kiba dang im ruh ki dap da ka jingpait dohnud namar kiba ïeit ba thoiñ jong ki ki la ïap jyllop. Don ki jingak kiba pynkut da ka jinghikai ne jingsneng kumba long iba bun ki jingak jong ki film ba la ak da ki Khasi Pnar. Don ruh ki jingak kiba pynkut beit tang ha ka jingjop. Kam pher da ki spah spah ngut ki kang ki dong, ki shyrkhei ki kang katno katno ruh. Hynrei kaba kut u nongjop ba khatduh u dei u actor. Kane ka khubor namar kata para samla, ka khubor jong nga ka long ba phi dei ban tip, ba ngi dei ban tip. Jia katba jia ka jingim jong ngi, jait film aïu ba ka pyrthei ka ong. Hynrei to ngin sngewthuh ba U Blei u dei u real actor. Kam don kano kano ka bor kaba lah ban jop ïa u. U Blei u long u lahduh. Hooid, ki nongak film ki lah ban ak film katba ki sngewdei. Hynrei kane ka khubor ka dei ka real story, ka khubor babha, ka khubor ba shisha. Para samla, namar kata kane ka janmiet ngam kwah ban pyrkhi ïano ïano. Ngam kwah ba phin mih na kane ka jingïashem da kaba ngin rkhie bad kut tang hangta. Hynrei nga kwah ïa ngi la ïeit bad para samla, mih na kane ka jingïakynduh, ha kane ka jingïashem, ha kane ka synod kaba 21, da kaba ngi sngewthuh ba U Jisu u long u actor, u nongjop lane u lahduh. 1 Samuel ka lynnong 30, ka dkhot kaba 8, ktien jong U Blei ka ong, te u David u la kylli na U Trai, u ong, lada ngan bud nadien une u paid ngan lap ne em? U ruh u la ïathuh ha u, to beh namar men lap shisha, bad da shisha men ïoh pat ïa kiei kiei baroh. Ngin ïa kylli ïa ka ngin ïa shai. Kiei kita kiba u David u la leit ban kylli? Kiei kita kiba u David u la leit beh bad kiba u David u la shah tuh. Ka ktien jong U Blei ha ka kitab 11 Samuel, ka lynnong kaba 30, ka dkhot ka nyngkong ka ong, u David lem bad ki shipai jong u, haba ki la wan pat, ki wan poi na ka thma, ki la shem ba ka shnong jong ki kam don shuh. Ki nongshun ki la jop thma ïa ka shnong kaba ki shong ka Siklag bad ki bynta ba shaphang sha ki jong ka. Ki la khang ïa ka Siklag da ka ding bad ka ding ka la bam duh ïa ka. Ki la lute, ki la tuh ïa ka jingdon baroh kiba don ha kata ka shnong. Ki la tuh ïa ki mrad ki mreng, ïa ki jingri jingdon. Ki la ring mraw ïa ki tnga jong ki shipai u David. Ki la ring mraw ïa ka Abigail, ka samla kaba bhabriew bad kaba don burom. Ki la tuh bad ring mraw ïa ki arngut ki tnga jong u David. Hynrei kim shym la pynïap ïano ïano ruh, hynrei tang ban ring mraw. U David lem bad ki rangbah jong u, haba ki la mad ïa kane ka jingshah tuh, ki la ïam pait dohnud. Haduh, ong ka ktien ka jong U Blei, ba kata ka jingïam pait dohnud jong ki ka long haduh ba kim don ummat shuh ban ïam. Ka la long ka jingïam kaba khraw tam, kaba ym pat ju don jingïam katkam ha ka pyrthei. Ym pat ju don jingïam kaba kat kane ka jingïam ha ka pyrthei. U David u sngew kumba ka jingim jong u ka la shah tuh lut baroh. Ym don shuh, ym don jaka ju shuh ïa u kat sha ba u phai. Kiei kiei kiba u ñiewkor ha ka jingim jong u ki la shah tuh ba la rah noh ïa ki sha ka jaka, ym tip shuh sha ki nongshun ki la.